Kublay phi baro ki bapai ya Good News TV bani priang so bahai phi sashi sien shakani program ke jungi hakani ka miet hakani ka por ni dap da jingkemen be dan prang ka jongi I Reverend Chan Bor Basan even sam ya khubor na htien ka jong blay ba chabang nyo sngo ya khubor ba pastor in sam prang ka jongi ngin snap shakawe ke jaga bakirpang ban ai de pin bahalang kharphuli bagi parlok ki jongi ublay ingkur khuye phi Islam kiai bat ki marestet ki breu na uble ki ai linde khang tam ha ka jing em jong ki kun sam la soi tan uterwa da ki jing snow pa kun sam la ye ha kabanakong nga ay ngu ublay kabangala banyang ha kane ka jaka bat kane ka studio jongka KGP is not samla ka jongi nga ban pau ka jing ay kublay ya ka jesa samla lengba ka good news kibala ay nga kane ka por bat kane ka lat banyo banya sam ya ka kti nublay hapdang jongi bat hapdang kat kiba yo i
bat kiba yusgau na ki yang kisam kiba page ya kane ka channel ne ka good news jongi ka jingsan samla sinat sep ngi blen ker khu pi kiba yu kiba page bat kiba khmi na kane ka studio ti shwa ban phai sakak tinu blai tu ni pandam jing tuai ko kpa jing phap nang ngi dap ba songu yame bang dan kat lembat ngi kane ka por bat kane ka sngi atrai ngi duai tu ker khu ya kane ka khubor baro ka ba mela a shokri baret watlat watngit unong pop rarap atrai kane khubor kanlong ka ba kraw ka ba sngo ya ka yelam atrai ya shokri jongme bat ka por baro ngi IT hame pen kentang ka donut ka sentur bat kiye ke baro ki bami no able kan long ka bor ka khubor ba bha ka jongme sngew ka bangu map klat kilat kerangkang ki pop ki jungi ipan kini teng trai unong penem jungi Jesus Christ amen kabenta ka bangadon kum kajing sam na kaktian ublay ka ba mila ban siam na ka city Apostle Paul siya kinong Ephesus kalnong basan boleh ka dekat ka ban kong bat ka baar kaktian ublay ka ong kumne tolong pi namar kata kinong bot ya ublay kum ki khon ba bato piniat ha ka jing kumba kuresru ula ya pi bat ula IT no yelade na kamta jongi kum kajing aingu bat kajing knya haublay ya kabanlong kajing kaba eubi kamta pedang kwa banbu pedang jongi kalong kajing pensrem yelade lane pertubut kat kum kajing uji sukres ka ktien ublay kabu hakmat jongi lane hapersya kalanti ka jongi kiba langit ya bat ubu yangi kane kathong bat ngong ktien kasi nala kadai kanisan bat kata kadai yangi kum ubanget ukristan balabu bet yangi ban pet syakmat bat katai kade kathong lane ka pedeng ka sok pedung kanisan na kamta kajing yat lenti kajongi lakadai shisha hanga kum kristan ngide ban pet yakaba kham paji ne kham jingai yakaba ngioi om tang hakikijat kabalong kaba khli tam yaki baro kabangi day baneksat ban poisha kaba ngitmu ban kanjo syakaba kham hajrong ban day ban long kibadon ka jinget kaba sngur mensem kiba kloy ban penkongu ilade haublay bagaktian ublay ka banjur bangi day ban pensrem lane pertobot ya kajing ukristan ha kajing srem uji sukres habang ikran syapang kajing pensrem lane pertobot kamut ban penbet ya kajing bot ya kanti kababha bat bu ranti ya kapor halor lade bangin syai bat ban sngau tu ba yakini kigentien sngap ngan pulebiang sasisen tolong pi namar kata kinong bot yau blay kum ki khon ba bato piniat hakajing kumba kresru ula ya pi bat ula aitino ilade na kamta jongi kum kajing angu bat kajing knya haublay ya kaban long kajing kaba iubi
Kajeng pensrem. Na kino kibriu. Kibadon kanam babha. Kalong kibadon kam. Ban but yaki, ban perthobut yaki. Kadai ka kam. Kababhatam. Bangin penbet. Ya kata. Kajeng kibadon. Hapo. Bat kawami syabar. Jong kajeng kajongi. Pida kumno. Ngin but yaki nenjat uji sukres. Ngaong ngapi. Syak hikai bha yelade. Kinong le kibatibet bha. Bishar bha yela kajeng Hangno ba pibu yelade. Le tista. Ban pule kajeng uji sukres. Kajeng kababha. IT yelade. Hauba pi langit. Te un penbet yaklanti kajeng kajongi. Siem yakane kalangkor. Hagi terpeng kijongi. Bat pen pau de. Haka partai bangilong kijong uji sukres. Kumu Kristan. Ngimdei ban snow le ran. Henry. Kade kamram kajonga. Kade kamram kajongi. Ban pen itu ilade ke partai. Bangilong kijong uji sukres. Buon nangi. Ngishu pertu. Lane ngi but tenang. Yakir kom jong ki weipat ki parabreu. Kum kayat kayang. Kabam kadi sengau bha. Kakren kakana. Kelapher. Hakayo kakot ngi persyang. Banang kiu syaprang. Ngi kwa ban Kajeng kabasuk. Lok bait. Bun sin. Ngile. Ya kabom day ban le. Ya kabagi day ban le. Ngim le. Tu da perkat bha. Puson bha. Kadai ne kalat. Kasyong hagita kibayos ngaw. Ban syak kento. Hanu-hanuru. Don kibaong. Kajinglong sada. Bat kabakut. Kalong kaba itanat. Kalong kaba sisya. Kajinglong kut. Kalong kabadon kam haduk kata-kata. Barakini kisngi. Kajinglong kut. Haka jemut ciperkat. Kut haka mensim. Bat kut haka jeng Kalong ngadon kam mardor. Kajat menreu. Kadai ban be. Syaka jenglong kabakut. Haki banta barok. Kani kalong kawai kaba itanat. Kaba janai. Kalong kaburam. Kapen susing. Kapen iubi. Kum kisentiu. Kaburam kasyong hangta. Kalong kum kajingknya kaba Hakmat kapertai. Bat kamtam hakmat ublay. Bat ublay kwa. Bangin kajing kababha. Kajing kabakut. Ban pen iubi. Haka lang salang. Pen iubi hasnong atau. Pen iubi ha parau briu. Marjan marpa. Bat kajat pen riu. Haki spasnam kimaman siwa. Kaspas nem ke menekong bat kabaar. Kibriu hakini gipor. Kim dan kor. Haduk kata-kata ya kasyong man. Kim da salya. Banlek sumar bah. Ya kane kakam kabak kentang. Ki pedang bet. Ya ka jenglong syanrang. Bat ka jenglong kentai. Kim da perkat bah. Bat kim da syampang. Ka kapop. Bat ka bom day kapop. Kisimbet. Baki day bandon. Laki jong kinong sumar. Suker.
kiri kibala syai kim dan yokor ka songka songman ki samla wat kibala rang baru lane kibala san ki shimbet ya ka kerdan longkmi longkpa ki atho songkurem menta tang sipor kine ki aklat kata kadai ka pertai ka juk jongi ki ba menta nyong ka basyai lane ka modern world bun kelas dang ban pen frame bat pan perthobut na ki ba ngioi bat na ki ba ngiyos ngeu ka jinglong kantang bat ka jinglong khut kelas dang ban song kan rong la kadai kane kari be i chongi kadai kapor bangin nang perkat bat nang pengam jeliu haka cimut bat aki benta ki bayar ki kam ki bangi trei laki long ki baret ni ki bakrau baro ki long ki badon puram ngimde ban sim kabu haka nu kanu ha jing trei kepala penkit yangi yakane kelengkor sim yaka baka long ka bakut nyau yaka baka long ka bakantang umatama kandi uang long ki bakala lada pikwa banyo i yaka pertai be the change you wish to see the world lada ikwa baka pertai kan kala persang nangi bangi kwa sisa ka ka bangi syong isa kan long sisa ka babet bat ka bakut ka ba internet ka ba penso sing hakibes ngeu yangi ublei ujongi ulang ubakut bat ulang ubahok ukwa yangi bangin im kajing im kababha bat kabakut kabomdan kajing thobra kajing im kadai ban long kaba iubi bat kajing kenya kabatlam kajing im kajongi kadai ban long ru kum kisen teu kiba itanat kiba suseng kiba sma iubi hari lok ba it ngai thu yapi don ru kisen teu kiba sma utung ngila banong smajlap don shibun kibreu kiba ngida itnat haka jingim kiba ngida i yakibat kiba ngida shanya don ru bangim da sngoman banyo i yaki bat kibangi i jelap haka jingim ne ka imlang salang ngim de itnat yaki ka jing im kadai ban long kum ka jing knya ka ba im ka ba ubi bat ka ba khut ka ban pen sobha yo blai bat ya ka im lang sa lang bada ke jat penriu ka chongi bagi kit ya kane ikit ya kane langkor ha ka jing im ka chongi tungin persang ban pen frame iladi barkajing im uji sukres tongin pertobut balban pet yaki dhenjat uji sukres larangi nang ban sya hikai naka jinglong kabal lui jongki kunlong kana kata kaba bu bet ya karo nut kamen sim ka jengmut ka dur kaba sngur bat kibayai pet barabor om badui hilade pet yaga khmat utrai bat ki bale kumta kin khoj aga do nut khoj ajeng mut khoj aga jeng im on yau yangi kiba ithanat kiba iubi bat ka buram ukres kan pau hakari bat ka chat benreu ngan penkut dakin digiktin
Kristi Apostle Paul sa Filipi. Kalanong banangkong kadakot arpuay. Kaksin ublay ko ang namarya nga. Kaban im kalong ukres. Bat kaban yap kalong kajing mentoy ken. Ko kiparlok. Namar yanga ang Apostle Paul. Kajing im barang sa agnay ka kandaw. Barakani ka partay hawang ikenduk lang kilok kijor para. Kanom lang. Nakajing sengaw kajonga. Kajing sengaw partay lane banyat lambat ka. Henry piatrei piakta pile ya kanu kan mau ban im kom kajing long ukres badakut kata kajing yak lenti chongi kung upel krem ngilet no nang ne katong lani yong mentan kan nisan ngipoi syata berkata kade kajing mentoy yang apa dia pi ublem kerku ya kane kajing yeslok balangkot berbatlot namta keburam jung amen tine pendam jing doi kopa jing bhap nang idap basongu ya me ayangi kubor kabakrau man persngau hangi bat kibes ngeu ka ngin em kajing em kabapha kaban em panadai bat kajing em utrai jungi ujus kres ini ino iladi ino iki barok kiba pertai ino iki sneu thala thalet barok ratrai in bu ila kajong kadok nut kajing em kamen sem kajongi inai ti niat kalti kajome irap ingi kersan wat irap ingi atrai inang poi syakata kathong kajome sneu kabangu maplet kilat kelarkang ijongi maripan kene kedang try banong penem jungi Jesus Christ bat kawai no tada ai kajeng try no penem jungi Jesus Christ kajeng ijba kajeng boleh kupana bom jukot lam gis lak wat yang boleh mesti bakoi ai bakini lah we boleh kinana kan lembat ngi bat kibes ngau yang ke kubor kaba im kaba bha kajome nadu menta berhala karta amen.